She sin shot bạch ka ball. Ar sin shot set bat breu bat ball bat kat ka jar kul. Hato uneu player ude breu lene u alien natib. Ki breu menta kilalang lingwa bat kiamla suban mudor bat la arta tienru ba uneu player undai u breu. Bat kane ka video ru kam dai ka basu siam na ka film lane basu dead hi u breu hendrai ka dai ka basisha. Amdan player su hang ne hapa perthai jongi kumbalang lane kumbala une uwei u player. Hato hi kinang pait baro pia itu yo ne u player ban ngatharai babon pia itu hi hendrai nakabenta gitu ki bom itu saya predict nakaba pia komen hapa cakane ka video balada pemia itu hit tedan yo ne u player bat phikwa ban itu sabhap page pen kod ya kan ka video sedo sebakod dan saya tu une player udai ubah kumno neu player udai player bala pau nam baha wad baya lek kairu nakari ka bakrau mat ki club ro bon tli ula join kenthom ya ka Tottenham, Zenit, Porto, Kawasaki ka club na pokari Japan dar madu neu player menta wi lek kai na ka club Atletico Mineiro. Neu player menta kerta jongu uladan live hundreus nem bat dang kamiau u Ronaldo bat u Ibrahimovic. Balai uneu player menta ka video jongu kalong viral sa. Kidaw kilong ba ka jingla jongu player ban shoot ya ka ball tang season shoot ka ball kalakat. Bat ken ma baharu ka ball ka ba maki ya practice kamdai ka ball ka ba kumne kumtai lene ka ball ka batat hendrai ka de ka ball ka ba high quality lane ka ba bahaba bat jenjar ban penpan bat susuru ka balang kindet ba amtang ba ula ban penpai ya ka ball hendrai ka balang kindet susu kalang ba ula ban shot ya ka ball bat penrong ya ka ball sepok gol harengkat ubreu ru usit lang sepok gol bat kat sendan kajar gol ka kerteng joneu player udai uta u Givanildo da Silva bat hakawai kerteng pat latep kum ta u hal u ya lekai nakari Brazil hakis dam ki baladep